Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba sngap ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Ka step ba phyrnai, ka step ba syaid, bad ka step ba kmen, ka sngi ba kmen ïa phi baroh, khamtam jong mynta ka taïew baroh shi taïew. Ngi bun kam man la ka sngi nyngkong ngi sdang ka taïew jong jingbun kam jong ngi. To U Blei jong kiei kiei baroh un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingbun kam jong ngi. Te mynta nga pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam jong ngi, to ngin sdang ïa ka da kaba duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei ko Kpa nongbuh nongthaw kiei kiei baroh, khamtam ïa ngi ki briew. Me dei U Blei uba ïeit ïa ngi haduh katta katta, mem ju ïehnoh ïa ngi khlem da hikai. Me hikai ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka ktien Blei jong me, kumno ba ngin dup im ïa ki bad nang pynbha ïa ka jingim jong ngi. Te Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa kane ka jinghikai niam jong ngi, kane ka step, kyrkhu ïa baroh kiba sngap, kyrkhu ïa ki Blei ba kin nang ïa koit, nang ïa khiah, nang ïa bit, nang ïa biang, ban leh barabor ka mon bakhuid jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud sha ka jingduwai jong nga da kaba pule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 4, 1, 2, 6. Nga pyni lem ha phi, te kum u koidi na ka bynta U Trai, ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka jingkhot kaba phi la ïoh pdiang. Da ka jingsngewrit ba janai, ka jingjemnud, ka jingïaishah, da kaba ïakit markylliang ha ka jingïeit. To ïaleh katba lah ban ri ïa ka jinglong kawei kaba pynset nongrim ha U Mynsiem, bad ïa ka jingsuk kum ka bor kaba teh lang. Don tang kawei ka met bad uwei U Mynsiem. Thik kumba don tang kawei ka jingkyrmen ba la ai ha phi baroh da ka jingkhot ïa phi. Don uwei U Trai, kawei ka jingngeit, kawei ka baptisma, uwei U Blei bad U Kpa jong ngi baroh, uba long halor baroh, ba trei lyngba baroh, bad ba don ha baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Para bangeit baieit, ha kane ka por nga kwah ban hikai niam na kato ka jingpule kaba nga la pule ha phi mynta. Ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 4, 1 haduh 6. Kaba u Paulus u ong ha ngi mynta, kawei ka jingong ba sngewtynnat bha ka long, kata ka long ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka jingkhot kaba ngi la ïoh. Ban im ïa kaei kaei kaba ngi la ïoh na uta uba la khot ïa ngi, na uta uba la hikai ïa ngi, ban im ïa kata, ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka jingkhot kaba ngi la ïoh. Te namar kata nga mut ban ai jinghikai niam ha kane ka step halor kane ka jinghikai niam kaba U Blei u ai ha ngi. Te shuwa ba ngan batai shuh shuh ïa kane nga kwah ban ong, ngi ki briew ngi ïoh shibun ki jinghikai na U Blei u hikai ïa ngi. Ngi ki nongbud jong U Khrist, ka Baibl naduh Jutang Barim, Jutang Bathymmai, ka ktien jong U Trai, ka ktien jong U Blei ba ngi pule man la ka taïew, ka ai jinghikai ïa ngi. Nangta ka jinghikai ka wan na ka jingtipblem jong ngi, kaba ïathuh ïa ngi kaei kaba bha, kaei kaba sniew. Ka jinghikai ka wan ruh ïa ngi na bynta jong ngi ki khun, na i mei i pa, na ki hynmen ki para, na ka bynta ki khynnah skul, na ki nonghikai ba hikai hapoh skul, hapoh klas, kito baroh ki jinghikai. Bad ki jinghikai sha ki don bun, ngim don por ban ïathuh kyrteng ïa ki nonghikai ba hikai ïa ngi. Te kaba mut na kane ka jingong jong nga ba baroh 24 kynta, lada nga lah ban im 24 kynta, namar ngim im 24 kynta, ngi thiah mo, ngi ka mut ban im ka mut bym ïaid bym khih bym ksar. Te ngi ïoh ka jinghikai. Hajan 24 kynta ka jinghikai ngi ïoh na U Blei na kine kita ter ter. Bad kata ka jinghikai ka dei ka jinghikai ba don jingthmu. U Blei uba u hikai ïa ngi, hikai ïa ngi da ka jingthmu. Bad kito ki jinghikai jong u ki long kiba myntoi ïa ngi. Ka jinghikai ka imlang sahlang ba ngin myntoi. Ka jinghikai na ïing na sem, ki kmie ki kpa, ki khun, ka long ba ki khun kin ïoh jingmyntoi. Ka jinghikai nonghikai hapoh skul ki don ba ki khynnah kin ïoh jingmyntoi. Kaei kata baroh, kata ka mut ba baroh ka jinghikai ba ngi ïoh Ki dei ban tei ïa ka jingim jong ngi, ki dei ban pynbha ïa ka jingim jong ngi shimet shimet. Bad haba bha ka jingim jong ngi shimet shimet, ka jingim bad kiwei, ka jingim bad ka imlang sahlang, ka jingim ba ngi im ha ïing ha sem kan long ruh kaba bha haduh katta katta. Te kita ka jinghikai, te ka jingkylli jong ngi mynta ka long kane. Hato ngi dang sngap, hato ngi dang im ïa ka jinghikai kaba ngi la ïoh naduh ka sngi ba la ngi ïoh na uta, na kita kiba hikai ïa ngi ha kane ka juk? Hato ngi sngap, hato ngi la ïoh jingmyntoi, hato ngi im da kito ki jinghikai kiba ngi la ïoh na kiba ai ïa ngi ka jinghikai, ka jinghikai ba kynja doh, jinghikai ba kynja mynsiem? Kaba nga mut ban ban hangne khamtam ka jingbam, ka jinghikai ba kynja mynsiem, ba tei ïa ngi, ïa ka jingim jong ngi, ba tei ka imlang sahlang jong ngi, ba tei ïa ka kynhun bapher bapher kaba ngi don. Hato ngi dang sngap ïa ki? Lym pep ngi sngap ïa ki ha kato ka por ba ngi ïohsngew, ngi pyrkhat, oh, shisha ka long kumta, a dei kata ka jingkren ba sngewtynnat. Ïa ka jingim man la ka sngi pat dei ka jong ngi. Hato ngi sngap mo? Hato ngi im mo? Hato ngi puson ïa kito ki ktien kiba ngi ïohsngew na U Blei ba la ong ïa ngi im sngi ha ki jinghikai ba phi la ïoh naduh ka sngi ba la khot ïa phi? Lada ngim sumar, ngin shu ïohsngew ïa ki bad ngin ym pyntreikam ïa ki ha ka jingim jong ngi, ngin ym im ïa ki, kata ka mut ka bym don jingmut ka jingïoh jinghikai jong ngi na kito ki briew, ne na U Blei, ne na ka jingtiplem, ne na kiei kiei ban sawdong ïa ngi. Te khnang ba kito ki jinghikai ba ki ai mano re mano ïa ngi, ki long kiba myntoi ïa ngi, ki ai jingim ïa ngi, te ba ngi donkam ngi hap puson ïa ki, hap duwai halor jong ki, hap sngewnguh ïa kito ki ktien, kita ki ktien ba kren uta ne kata ne u ne ki ka, ki long ki ktien ba kren ïa ngi, ki dei ka sur jong U Blei. Ka sur jong U Blei ban tei ïa ngi. Te ban kren ba kot, ngi pule ha ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong ba 6, 68 haduh 70. Ktien jong me ko Trai ka ai jingim ïa ngi. Jingim mynsiem, jingim ba kynja doh. Ki briew kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei, kiba im ïa ka ktien jong U Blei, ki dei ki briew ba ïoh jingim, ha ka jingim ba man la ka sngi jong ki. Ba dei halor kane, dei halor kane ba ha ka Salm 119, 105 U Blei u ong, ka ktien jong me Trai, nongrwai Salm u ong, ka ktien jong me Trai ka dei ka sharak ïa nga. Ka lam lynti ïa nga ban leh ïa kaba bha, ka lam lynti ïa nga ban kiar ïa kaba sniew, te ka ai jingim. Te namar kata, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka step, ka dei ban im ïa ka jinghikai ba ngi la ïoh naduh ka sngi ba ngi la ïoh jinghikai. Nano nano kaba nga la ong mynne. Te ka shithi Paulus ba nga pule ïa phi mynta, u kren kawei ka jinghikai kaba sngewtynnat haduh katta katta. U kren ka shithi ba nyngkong jong, ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba nyngkong 1, 2 u ong, ha phi ki riewkhuid ha Ephesus. Ha phi ki riewkhuid ha Ephesus. Balei u khot ïa ki ki riewkhuid? Na ki briew kiba khuid, ki briew kiba bha, ki briew kiba im da ka ktien U Blei, ki briew kiba puson ïa ka ktien U Blei, ki briew kiba duwai halor ka ktien U Blei, ka pynlong ïa ki ki riewkhuid. Kaba mut, ki briew khlem jingthohbria, ki briew kiba bha ka jingmut jingpyrkhat, ki briew ba bha ka jingïadei para briew, ki briew kiba leh bha, ïa kiba ngi khot ki riewkhuid, ki briew khuid kiba khuid. Ha khmat U Blei, ha khmat ki briew ki dei kiba khuid. Man u snem, ha ka 1 tarik u November, ka Balang ka rakhe pyndonburom ïa ka sngi burom ki riewkhuid. Ki riewkhuid ba long ki nongpop kum ma phi ma nga, hynrei kiba ïaleh, ki ïaleh, ki trei shitom, ki jop ïa kita kiei kiei baroh, ki jingsniew jong ka pyrthei, ki kylla long ki riewkhuid. Te mynta ngi ïohsngew u Paulus u khot ïa ki Khristan ha Ephesus, phi ki riewkhuid ha Ephesus. Riewkhuid ka mut ba ngim don pop ei ei shuh, ngim don jingeh. Ki riewkhuid ki dei ki briew ba don jingeh, ba don jingpynshoi, ba don jingma, hynrei kiba ïaleh, kiba jop ïa ki, bad hangta ki dei ki riewkhuid. Ki riewkhuid ki dei kiba ïaleh, bad kiba jop ïa ki jingïaleh, ba ïaineh haduh ba kut. Te namar kata ki dei ki riewkhuid. Ngi shem ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Philippi ruh. Ha ka shithi lynnong ba nyngkong, 1 ter ter u ong, phi ki riewkhuid ha Philippi. Peit. Kaba mut phi ki briew ba bha, phi ki briew ba bha, te phi dei ki riewkhuid. Te namar kata, ngin long riewkhuid, ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei, ngin im da ka ktien jong U Blei kaba la kren ha ngi ha ka Sngi Bakhot ïa ngi, lada ngi im ïa ka da shisha, ngi long ki briew kiba khuid. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid, sha ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki nong Thessalonika. Thessalonika, lynnong kaba 4, 3 u ong, ka dei ka mon jong U Blei ba phin long kiba khuid. Bad u batai kata ka jingkhuid, kaei kata ka jingkhuid, u kren ka jingkhuid ha ka shongkha jong man khlem jingthohbria. Khlem jingthohbria. Kaei kane khlem jingthohbria? Ka shongkha jong man kaba khuid, kaba soti, kaba suba, ba i tip da U Blei, tip da ki briew, ithuh da i mei, ithuh da i pa, ithuh da ki kur ki jait. Kata u ong. Phi dei ban long namar kata kiba khuid, kaba mut kiba khuid ha ka kam shongkha jong man, ha ka jingïadei shikurim, ha ka jingïadei kine tai. Peit, u ong ka dei ka mon jong U Blei, ka dei jingkwah jong U Blei ba ma ngi ngin long ki riewkhuid. Ngin long kiba khuid, ka mon jong U Blei. Bad dei namar kata ka daw U Blei u ïai sneng, u ïai kyntu ïa ngi ban kren man la ka sngi ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Te namar kata u ong khlem jingthohbria. Ngi pule ha ka shithi banyngkong jong u Petrus, lynnong banyngkong 16, lynnong banyngkong dkhot 16 u ong, long phi kiba khuid namar nga U Blei uba thaw ba buh ïa phi nga long uba khuid. Te ka nongrim ba skhem haduh katta katta ba ngi dei ban long kiba khuid, namar U Blei U Kpa ba buh ba thaw ïa ngi u long uba khuid. Te namar ba u long uba khuid, u long uba janai, u kwah ïa ngi khun jong u ba ngin long kiba janai. Kiba janai. Te mynta ngi sngew u Paulus bakhuid u kren kumno, u kren shaphang ka jinglong khuid, jinglong riewkhuid. Kaba kawei ka jinglong kaba u Paulus bakhuid u kwah ïa ngi ban long kiba khuid. Te shuh shuh ngi pule ha ka jingim Jisu, ngi shem ha ka jinghikai Jisu 2000 snem mynshuwa haduh mynta u dang ïai bteng ka jinghikai jong u lyngba ki apostol, lyngba ka kynhun balang, lyngba ki nongtrei balang, lyngba ka jutang bathymmai ki saw gospel bad kiwei kiwei, bad ki jutang ki jingpule na ka Baibl. Jisu u dang bteng ban hikai ïa ngi. Dang bteng ban hikai ïa ngi. Te kawei nga kwah ban buh hangne ha khmat ryngkat kane ka jingong jong u Paulus bakhuid shaphang ka jinglong khuid, jinglong suba jong ngi ki briew. U Blei Jisu u long Blei uba khuid, u long ba suba, u long ba bha. Ban hikai ïa ngi kawei ka jinglong ban long kiba khuid. Ban long kiba khuid. Te ngi shem ha kata ka jinghikai jong u ba u kwah ïa ngi ban long kiba khuid. Namar na ka jinglong na lade ba u dei uba khuid. U dei uba khuid, te u kwah ïa ngi ba ngin long kiba khuid. Te pule shuh shuh gospel jong u Mathaios lynnong ba 5, 58, long phi kiba janai kumba U Kpa jong nga u long ba janai. Ka jinglong khuid, ka jinglong janai, ka dei ka jinglong U Blei, ba U Blei u hikai ïa ngi ba ngi dei ban long kiba khuid, ba ngi dei ban long kiba suba, dei ban long ba janai. Te mynta ka step ngi dei puson halor kane ka mar pyndonkam bha. Namar ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei, hikai naduh ba ha shuwa jong ngi, ka longshuwa manshuwa jong ngi, haduh ba kut ka jingim jong ngi pyrthei, ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei kaba kren ha ngi, ngi ïa im ïa ka jingkren U Blei. Te dei halor kane ka nongrim ba u Paulus u ong, im ïa ka jingim kaba ïadei dur bad ka jingkhot. Te uba kren ha ngi, uba khot ha ngi, dei U Blei, uba kren ha ngi tang ïa kaei kaei kaba bha, ba ai jingmyntoi ïa ngi, kaban tei ïa ngi. Te namar kata u Paulus u ong im. Haba ïadei dur bad kata ka jingkhot ba phi la ïoh. Ngi la khot ïa ngi ban long ki nongbud jong U Khrist. U Khrist uba bud, uba bha na dong sha dong. Ba long U Blei, U briew ha ka dur briew, U Blei ha ka dur dar jong ngi, u wan ban hikai ïa ngi ban long kiba khuid, ban long kiba janai. Te namar kata, dei ban im ïa kane ka jingim kaba ma u long, ma kaba ma u la khot ïa ngi, ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Nga la long ki nongbud jong u da ki snem. Nga la long nongbud 40, 50 snem nongbud U Khrist. Hato nga im mo ka jingim kaba ïadei dur bad kata ka jingim kaba U Khrist u hikai ïa ngi? Ka don kawei ka ktien Latin kaba ong kumne. Alter Christus. U Khrist u la hikai ïa ngi sha pyrthei. Ngi la ïoh ïa ka, ngi la im jinghikai jong u, ngi la puson da ka, ngi la ïaid la ïeng, bad ngi la ai ïa ka kiwei ruh. Kaba mut, ngi dei ban long alter Christus, kaba mut, ngi dei ban long Khrist ha kiwei pat. Khrist ba ar ngi lah ban ong. Khrist ba ar ha kiwei pat. Ki briew ba ïohi ïa ngi, ki briew ba ïohsngew ïa ngi, ngi kiba hikai ki dei ban ong, utei dei U Khrist. Dei U Khrist, kumba ngi ba mut Jisu ba. Namar ngi la pyrthuh bud, namar ngi la im ka jingim jong u, ngi la ïoh ki sap, ki jinglong jong Jisu, ki dei kita ïa alter Christus. Kiwei pat ki Khrist, Khrist ba ar ha kiwei pat. Te ka ngi ïoh ïa kata ka jinglong para bangeit. Lada ngi im ïa kaei kaba u Paulus u kren mynta ban long ki riewkhuid, bad ïa kaba u Jisu u ong. To long phi na ka shithi u Petrus ba la ong ïa phi, to long phi bakhuid, namar nga long bakhuid. Ka dei ka mon jong U Blei, ngi long bakhuid. Te ka jingwan Jisu sha kane ka pyrthei, dei tang na ka bynta kane, ban pynkhuid, ban pynsuba ïa ngi, ban long ki bakhuid, kiba janai. U la shah shitom shah ïap, na ka bynta jong ngi, ba ngin long ki bakhuid, ban long kiba janai, ban long ki riewkhuid. To ngin ïa peit mynta. Ha kiei mo ki bynta ngi dei ban long kita ki bakhuid. Khlem pep ka jingim jong ngi baroh kawei ka dei ban long ka jingim ka bakhuid. La siewspah ïa ngi da u Khrist, la pynbaptis ïa ngi da u Khrist, namar kata ka jingim jong ngi ka dei ban long ka jingim ha u Khrist. Te na kane ka daw ba u Paulus ka shithi jong u sha ki nong Galatia u ong, ym dei shuh ma nga uba im, u Khrist uba im ha nga. U Khrist u im ha nga, lada ma nga nga im ïa ka jingim ba la saiñdur ïa nga da u Khrist, ha naduh ka sngi ba la khot ïa nga. Ngi pule ha ka gospel jong u Mathaios lynnong 15, 15 haduh 21. Ka dei ka history jong kane, ba pynsngewthuh, ha kawei ka sngi, ki synran ki dang ïa bam jingbam bad Jisu khlem thet kti. Te ki Jiw ki kynthoh, balei ki bam khlem thet kti. Jisu kubur ïa kata khlem pep, haba bam, ngi dei bam da kti bakhuid, tang ba Jisu kren kawei pat ka parti. Kynmaw, kam dei kaba rung shapoh kaba sniew, dei kaba mih na shapoh ka long kaba sniew. Kaba mut, ka jingkhuid jingsuba jong ngi ka sdang na dohnud jong ngi. Na ka dohnud jong ngi, ki mih ki kam, ki pop ba laiphew jait, ki kam awria, ki kam klim, ki kam tuh, kine kita. Na dohnud jong ngi. Na ka dei ka dohnud jong ngi, ka dohnud jong ngi namar kata ka dei ban long kaba khuid kaba suba. Ka jingkhuid ka dohnud jong ngi ka long ka jingkhuid ka dohnud U Blei. Te dei na kane ka daw ha gospel jong Mathaios lynnong ba 5, 8 U Blei u ong, suk phi kiba khuid ka dohnud, naba phin ïohi ïa U Blei. Kaba mut, suk phi kiba khuid ka dohnud, namar ba phi don ïa U Blei ha ka jingim. Ha ka jingim. Te namar kata, nga bteng ïa ka jinghikai na ka jingong Paulus ban long ki riewkhuid, ka jingong Jisu ruh, long phi ba janai, kumba u Kpa u long ba janai, halor kane. Naei, ha kiei ki bynta ngi long ba janai, nga ong mynta sdang shuwa na ka dohnud. Kitab u Jeremiah lynnong 29, 13 u ong, phin shem ïa U Blei lada ka dohnud jong phi ka khuid. Kaba mut, U Blei u don ha ka dohnud jong ngi. Ka dohnud ka dei ka tlong jingim jong ngi. Ka dohnud ka thew ka jingim jong ngi. Ngi Khasi ngi ong ka mynsiem kaba tam, ka dohnud kaba tam. Ai da ka dohnud, ai da ka mynsiem. Na dohnud jong nga ka mih kaba bha, ka mih ruh kaba sniew. Lada ki briew ba ïohi ka jingbha jong ngi, ka dohnud jong u briew ka dei ka tlong jingim jong u, dei ma u. Lada mih kiba sniew, ki mih kiei kiei bym long, ïathuh shaphang ka jinglong jong nga. Te namar kata, ka jingkhuid jingsuba jong ngi kumba ong mynta ka jinglong riewkhuid, ka dei ban sdang na ka dohnud. Na ka dohnud. Na ka dohnud, ha ka gospel jong Mathaios lynnong 15, 15, 9 haduh 21, 9 haduh 21 ka ong. Na ka dohnud ki mih kiei bym long ha shyntur jong ngi. Na ka dohnud ki sha ka jabieng jingmut jingpyrkhat jong ki bym long. Na ka dohnud ki mih kiei kiei bym long ha ki kti kjat ba ngi trei ban leh pyndonkam ïa ki. Kita. Te namar ka pdeng jong ka jingkhuid, ka jingsuba, jong ka jinglong briew jong ngi, jinglong riewkhuid jong ngi, na ka dohnud. Te namar kata, ka jingkhuid ka dohnud, jingkhuid ka mynsiem jong ngi, ka dei jingkhuid jong kiei kiei baroh. Te haba la khuid ka dohnud, ka jingmut jong nga ki khuid, ka jingkren jong nga ki khuid, ka ïaid ka ïeng jong nga ki khuid, ka jingdei jong nga bad para briew ki khuid, lada ka dohnud jong nga ka long ka bym long, ka dap da ka jingawria, jingthohbria, ka jingdei jong nga bad ki para briew, jingdei bad U Blei, jingdei bad ki para briew kam long. Pat dei halor kane ka daw ba u Kohelet, u Kohelet uwei na ki kpa tymmen jong ki Jiw, ba hikai niam ïa la ki jong ki paid, ha ka lynnong ba nyngkong 8 u ong, ki khmat jong phi kim ju thait ban peit. Ki shkor jong phi kim ju thait ban ïohsngew. Ka jingmut jingpyrkhat jong phi kam ju thait ban pyrkhat. Nangta ki kam ki jam jong phi kim ju thait ban trei. Hooid. Kam mut ba ngim thait shisha. Don ka por ba ngi thait, hynrei kam u mut ban ong Na ka dohnud jong phi ki mih ki kti, ki mih ki kti bymkhuid jong phi ki khuid, bym long ban leh ki bym, ngi leh ïa ka ngim thait. Man la ka por ïa kaba ngim sngewtynnat ïa kata ngi leh. Te halor kane ba u Paulus u kren ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, lynnong ba 7, 15 bad 7:20. Ïa kaba ngam sngewtynnat nga leh, nga leh pop. Na ka dohnud jong nga ka mih ki jingleh jong nga ha ki kti jong nga, kaba ngam ju thait. Na kawei ka por sha kawei ka por. Ka jingleh pop jong nga ka long shi bynta bad ki kti jong nga. Da kine ki kti nga la pynmlien ban tuh, da kine ki kti jong nga la pynmlien leh ïa ka kam bym long. Da kine ki kti jong nga, na ka dohnud jong nga ki mih ki jingpyrkhat bym long ha ka jingmut pyrkhat. Kiba ka jingmut pyrkhat jong nga kam ju thait ban pyrkhat ïa kito kiei bym long. Te namar kata ka jingkhuid jingsuba jong ngi para bangeit paralok baieit na ka dohnud. Lada ka dohnud jong nga ka sngewthuh ka jingïadei bad phi bad nga bad para briew kam long. Ki kam ki jam ba nga leh, ka ïaid ka ïeng ba ngi ïaid ngi ïeng ha ka jingïadei para briew kim long. Te namar kata u Paulus u kren ïa ki, u khot ïa ki briew, phi ki riewkhuid, phi ki riewkhuid ha Ephesus, phi ki riewkhuid ha Philippi, kaba mut phi don kine ki jinglong, jinglong khuid, jinglong suba naduh dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka rmiang shyntur, ha ki kam ki jam, ha ka jingïadei para briew. Namar kata la khot ïa ngi ban long kiba khuid naduh ka dohnud, bad haba la khuid ka dohnud, kiei kiei baroh kin sa wan ba ka jingïadei jong ngi bad para briew ka bha ka miat. Ki kam ki jam ba ngi leh. Te sngewsih ban ong ha kane ka juk ba mynta jong ngi, namar ki jingpynshoi ba lai pyrjait, lada ngim sumar, namar ka dohnud jong ngi kam long ba khuid, ka jingmut jong nga ruh ka bym khuid. Nga ïohi ïa phi, nga pyrkhat sniew ïa phi. Namar ngam, ka dohnud kam khuid, ka mih ha ka rmiang shyntur jong nga. Ka ktien thylliej jong nga kren, thylliej jong nga u padiah, u kren ïa ki sngewtynnat, hynrei ki jingkren pat lehse ki jingkren ki bym long, ba pynleh pop ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Te namar kata kane ka jingong ba jinglong khuid jingsuba jong ngi ka long pyndonkam haduh katta ha ka jingim jong ngi. Ngi la mait phang ngi ong ban im ïa ka jingim kaba dei dur bad ka jingkhot kaba ngi la ïoh. U la thaw ïa ngi, u la khot ïa ngi sha kane ka pyrthei. U khot ïa ngi, u la thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong u. Phi kynmaw ka shithi nyngkong u Ïoannis lynnong ba 3, iba ter ter u la ong, u khot ïa ngi ban long ki khun jong u. Peit katno u ïeit ïa ngi, wat u la khot ïa ngi ban long ki khun jong u. Te namar kata mynta ka step, ka jingpynsam ka long kane. Ban im katkum ka saiñdur ïa uta uba la khot ïa ngi, ba la khot ban long ki khun jong u, hap im. Lada nga ong biang kajuh ba nga ong barabor, ma lait na ka ktien U Blei. U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong u. Lada U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong u, ngim lah lait, hap don ka dur ka dar, ka sap ka phong, ka jinglong U Blei ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Sngewsih ban ong, ngi klet ïa kane ka saiñdur jong U Blei ïa ngi ban im ïa kaei kaba U Blei, ban im ïa ka jingim kaba U Blei u, ha ka dur ka dar kaba uta uba la ai ïa ngi ka jingkhot ban long ka nongbud jong u, ban long ka shakri jong u. Ngi la klet ïa kata. Phi kynmaw u Adam bad ka Im. U Blei u la khot ïa ki ban long paralok ba ïeit jong u. Ha u la, ha ki arngut u la pynkham ti lut, u la pynkup lut ka bor na dong sha dong. Hynrei u buh tang kawei ka daw, tang kawei ka kyndon. Wat bam uta u soh hangtai, soh ha dong. Kim im ïa kaei ba la khot ïa ki, kim im ïa ka saiñdur ba la ong ïa ki ban leh, ki la shah pynshoi, ki la bam ïa u soh, u soh ha dong. Ki nong Sodom, ki nong Gomorrah, ki kynmaw ha ka jingim jong u Noah. Haba u Noah u tei kato ka ïing lieng, u Noah u la ong, u la sneng, u la kraw ïa ki, U Blei u la khot ïa phi ban long kiba bha kiba miat, balei phi ïaid lait na ka jingkhot jong U Blei? Haba u la tei ka ïing lieng mo, ngi sngewthuh kiba rkhie beiñ, u Noah ba bieit, tei ïing lieng halor u shyiap, ym don um ei ei ruh em. Tang ynda ka la slap 40 sngi 40 miet, ki briew kdit bynriew, ka jingkren tu tymmen ka la urlong pleng, u ïohi. Phi, ngi ka, kaei kata. Ki nong Sodom, ki nong Gomorrah, u Adam bad ka Im, kim shym la im ïa ka saiñdur katkum ka saiñdur uta ba la khot ïa ki ban long kiba bha ba miat shi lynter jingim. Kata donkam bha para bangeit ha ka jingim jong ngi. Hato ha kane ka juk jong phi jong nga, lada ngim sumar ngim pher u Adam bad ka Im. Lada ngim sumar, hooid ngin ym ïoh kita ki jingpynshoi kumba ïoh na ka Sodom bad Gomorrah, ka ding na bneng ka thang, ka ding kyndok kan thang ïa ngi. Lei ki jingpynshoi ba laiphew jait kin don. U Blei u pynshoi ïa ngi, phi ki jingjia ba laiphew jait kin don. Ngam ong ba kita 100% ki dei ki jingshisha, tang ba U Blei u don la ka saiñdur ban pynkhuid ïa ngi ki briew ban long kiba janai. Peit, U Blei namar kata u don la ka jong ka saiñdur. Kaba mut U Blei u kwah ïa ngi ban im ïa ka jingim katkum ka saiñdur uta ba la khot ïa phi ïa nga. La khot ïa ngi shisien ka sngi. La thaw ïa ngi, um thaw ïa ngi ban leh pop, um thaw ïa ngi ban sep ei, u thaw ïa ngi da ka jingthmu. U don ka jingthmu na ka bynta ba ngan long ka jingmyntoi ïa lade, ngan long ka jingmyntoi kiwei, kumba nga la ong mynne, para bangeit. Te namar kata, ha kane ka step to ngin puson shaphang kane, la khot ïa ngi ban long kiba khuid, ba ngin ïaineh ha ka jinglong khuid. Ngi pule ha ka shithi ba ar u Paulus sha u Timotheus, lynnong ba 3, 14, 15. 14, 15. Ka lynnong ba 3, 14. U Paulus u sneng ïa u Timothi, to ïaineh ha ka jingkhot ïa phi. Kaba mut kumba ong, to ïaineh ha ka jingkhot U Blei ba phin im ïa ka saiñdur uta U Blei uba la khot ïa phi, u ong to ïaineh. U kyntu ïa u Paulus, u kyntu u Paulus ïa u Timotheus. Kane ka jingpule ba nga ong na u Paulus sha u Timothi, nga tharai ka dei ka jingkyntu ïa phi ïa nga ban ïaineh ha ka jingkhot, ban ïaineh ha ka jingim ba U Blei u la saiñdur ïa ngi. Ban long u nongbud, ka nongbud, ki jong ki bynta U Blei u khot, hap ban ïaineh. Are kawei ka jingeh ha ngi ki briew ka dei ka jingbym ïaineh jong ngi. Ngi leh bha shipor, shipor ar por ngi leh bha, shisnem ar snem, hadien kata pat ka jingim ka long da khongpong. Ha ka sngi nyngkong, ha ka sngi ba ngi ïoh baptisma, ngi kular ban kyntait ïa ka pop, kular ban long khun jong U Blei. Tang katno, klet ïa kita ki baroh, ngi la mane kiwei pat ki blei, ki ju, phi kynmaw, nga la ong la shisien ha ka kitab Exodus lynnong 32. Kumno ki ju la thaw blei da kiwei ki jait blei, ki blei ba ki thaw hi da ka tiar ka tar, ba ka ksiar ka rup, ksiar ba kin pyndeng kata ka blei thaw ka mane phi. Tang sdang ngi mane tang ïa U Blei ba shisha. Kitab Exodus ka ong phin ïoh blei lait na nga, ki la klet noh, ngi ruh. Hato ngi ïaineh ha ka jingkhot ba U Blei u la khot ïa ngi ban long, ong noh kawei ka ktien, ngi Khristan ban long shisha ki kat ki Khristan. Khlem mut ïano ïano ki Khristan, kiba kiwei ki nongpeit utai. Utai u nongbud U Khrist, ba la im ïa ka saiñdur U Khrist, ba la khot ïa u ne ïa ka, ba la im shisha, long sakhi ïa kiwei pat, bad ki bym ïohi ki ong, ngi ruh ngin leh kum ha ki. Peit. Namar kata, kane ka step nga kwah ïa ngi ki nongbud. Bun bah ngi ki nongbud, da ki phew ngut ki nongbud, kim long shuh nongbud. Kyrteng ka don. Ki dei kyrteng, kyrteng kumta, kumta, tangba kim poi shuh sha kaei ba U Khrist u mang ïa ki. Kim poi shuh sha ki sakramen. Kim poi shuh sha ki ïing mane. Kim pule shuh ïa ka ktien U Blei. La klet. La ïehnoh. La klet ïa ka saiñdur ba U Nongkhot la khot ïa ki. Um shym la khot ïa ki ban klet. Um shym la khot ïa ki ban ïehnoh ïa ka jingbha. U khot ïa ki ban shipdiang ka jingbha, ban ïaineh haduh ba kut. Haduh ba kut. Phi pule shuh shuh na kato kajuh ka shithi u Paulus bakhuid. Shithi ba ar Paulus sha u Timothi, lynnong ba 3, 15 ter ter. U kren shaphang ka Baibl. Ïaroh u Paulus sha u Timothi, ong, are phi dang samla, phi tip ïa ka ktien jong U Blei. Sngewtynnat sngewkmen, phi la minot ka jingpule ïa ka ktien U Blei. Para bangeit, paralok ïeit, hato ngi minot ban sngap ïa ka ktien U Blei kaba kren ha ngi, kumba la ong mynne, nga ong lyngkot na U Blei, na ki briew, na ka trei balang, na ka balang, na ka imlang sahlang. Hato ngi minot ban sngap ïa ka, ban ong, ban pyntreikam ïa ka, ka jingim jong nga, ka dei ka sharak ïa ka kjat jong nga, ka dei ka ai jingim ïa nga? Lada ngim leh ïa kato, ngi la sakma, ngi la klet, ngi la klet ïa ka, kata ka kam long. Ka ktien U Blei ba ka dup seisoh ym dei. Kam dei ba ngi shu pule ïa ka, tang ba kumba pule kot khubor. Tang kumba pule kot, ki kot story, ki kot ithuh khana. Ka ktien U Blei ngi donkam da duwai, da puson, da duwai shuwa ba pule ïa ka, lane shuwa ban sngap ïa ka. Nangta sngap ïa ka, aïu ka ong, nga kylli ïa lade, nga jubab lade, da lade, da lade. Ba nga kyrpad ïarap jong U Blei. Ba hangta nga tei ïa ka jingim jong nga. Shibun ki briew kiba pop. Ki briew kiba pop ha ka jingim jong ki. Pule ka jingim Augustine bakhuid. Na ka ktien U Blei kata ïa ki, ki puson, ki pule, ki duwai halor ka ktien U Blei, ka long pynban ki khraw ha ka balang. Ki nonghikai theology ba khraw tam. Peit, balei, namar ki pyntreikam ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim ba man la ka sngi ba ki don ha ka jingim jong ki. Te kane ka juk jong ngi namar kata, ngi i ba ngi la klet kane ka jingkhot U Blei ïa ngi. U Jeremiah haba u la shah khot, u la thoh ïa kine ki ktien, u ong U Blei, u ong, nga don ka plan na ka bynta jong phi, nga don ka saiñdur na ka bynta jong phi. Ka saiñdur jong U Blei ïa ngi kam dei ban long sep ei, ka saiñdur ban long bha na kawei ka por sha kawei ka por. Ban long, dei tang ba bha long ba janai. Tip kumba ong U Jisu mynne ha Gospel jong u Mathaios lynnong 5:48. Long phi ba janai kumba U Kpa jong nga u long ba janai. Kata ka thong jong ngi. Kata dei ka thong jong ngi ba long ba janai. Long phi ki riewkhuid, ba la poi sha U Blei. Riewkhuid bym don pop shuh, hap da dei ka jingïaleh ba eh jong ngi. Kam dei kaba suk. Ngin mad ïa kine kiei kiei baroh, dei ngin ïaleh ïa kine ka jingïaleh, ngi poi sha ka thong. Kata dei ka thong jong ngi para bangeit. Te lada ngi klet ïa kane, ngim long shuh kumba ngi dei ban long. Te Paulus u ïathuh, Jisu u ïathuh ïa ngi mynta ka step, mynta ka step ban aïu, ban im katkum ka saiñdur ba U Blei u la khot ïa ngi. Te namar kata to pynkynmaw, ïa phi la khot, ïa nga la khot sha ka jingkhot ba janai tam. Ïa phi ïa nga la khot ban long ki Khrist. Ban long ki Khrist, ban long ki jingshai, lada phi ong da kumne, ban long ki mluh. Ïoh ngi klet. Ngi long mluh, ngi long jingshai, ngi long Khrist tang shipor kaba ma ha kane ka juk. Ha ka jingbun kam kane ta, ha ka rongphong ba lai pyrshah, ngi sdang ban ïaklet. Ngim long shuh kumba ngi dei ban long. Ka la kumba ong Jisu, phi dei ka mluh ba la blad, kam myntoi shuh, bret sha bar, ai ïuh ki briew. Teng teng ki briew ki ïuh ïa ngi kum ba kynja mynsiem ki ong kum uto, kum kato, ym bler, kam long. Kam long, ym dei ki, Blei ki nongbud Jisu kum kito peit. Para bangeit, namar kata. Te ei kaba nga shuwa ba nga pynkut nga kwah ban ong. U Paulus u sneng ïa la ki jong Khristan. U Jisu u sneng ïa ngi ki paid. Shibun kiwei kiwei. Taba nga summarize ïa ka, nga ai lyngkot ïa ka halor kine artylli. Long phi kiba khuid, long phi kiba janai. U Blei u khot ïa ngi, Khrist u khot ïa ngi ban long ki nongbud, ban long kiba khuid, ban long kiba janai. Kiba janai, ban long kiba khuid. Te kumno u leh ïa kata? Ba shang kylleng kylleng ban ïalap. Ba ïalap, Kam ki Apostol lynnong 10, 38, leh kylleng kylleng ban ïalap ha kato ka por jong u. Ba ha kane ka por dang don u ïalap ïa ngi lyngba ki missionary jong u. Ki trei balang jong u. Ki trei kam man soba ka balang ha ka imlang sahlang u dang ïalap bad ngi. Te ka shong ha phi ha nga ban pdiang ïa ka. Ngi pule ha ka Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, lynnong 13, 14, lynnong 13, 14. Hadien ba u la step sait kjat ïa ka apostol, nga la leh katne, phi ruh hap ïaleh. Kam biang tang ba ngan leh ma nga. Kam pat biang ngan hikai ma nga. Phi dei ban ïapuson, phi dei ban ïamutdur, phi dei ban treikam ïa ka ha ka jingim jong phi. Kata kaba u ong. Phi kynmaw Gospel jong u Mathaios lynnong 11, 29. U hikai na nga, naba nga long bajemnud basawrit. Peit. Ka saiñdur U Blei u khot ïa ngi ban long kum ma u, ban long alter Christus. Kumba uwei pat u Khrist, u Khrist ba ar, ha ka imlang sahlang, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki shnong ki thaw jong ngi. Kata kaba u Khrist u khot ïa ngi. U hikai ïa ngi. Phi kynmaw kato ka sngi khawai ba khadduh. Nga la dep shim ïa u kpu, shim bad bam kane ka doh jong nga. Shim bad dih ka snam jong nga. La shim ïa khuri. Shim dih kane ka snam jong nga. Leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Man ba phi leh ïa kane phi kynmaw ïa nga. Te ka jingim babha jong ngi, ngi kynmaw ka jingkhot U Blei ïa ngi ban long ki riewkhuid. Ngi kynmaw ka jingkhot U Blei ïa ngi ban long kiba janai, kumba u Kpa Blei u long ba janai. Te nga pynkut ïa kane ka step. Ar tylli ki jingpynkut. Hato kiba sneng bakhraw ïa ngi ha kane ka juk, ba ai jinghikai ha kane ka juk, ki kmen mo kiba ñiaw ïa ngi? He, teng teng kiba ñiaw, ym don jingmut shuh, ki briew kim sngap shuh. Ki khun jong ngi, phi sneng ïa ki, hato ki nang sngap? Kim sngap, ki eh dohnud, ki ïaid la ka jong ka pyrthei, ki nongsneng, ki nongai jinghikai, kiba ñiaw, ki duh jingkyrmen. Ki duh jingkyrmen, ym don jingmut shuh, kren katba kren, sneng katba sneng, pyni katba pyni, ym don jingmut shuh, em. Kam dei ban long kumta. Ngi ki nongsneng ngim dei ban duh jingkyrmen. Ngi ïeng ka jaka jong U Blei, ngin ïai ban. Kumba ong mynne ka kos ha ka shithi ba ar Paulus sha u Timotheus, lynnong ba 3, 14 ter ter, u ong ïa ka Baibl, phi dei ban ïalap ïa ka ha baroh ki aïom. Na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka aïom sha ka aïom. Ym dei ban thait, phi hap ïalap ïa ka. Kane ka jinghikai ki briew ïa ka lynti jong ka jingbha, ka dei ka long kum ka jingïalap gospel. Namar gospel ka mut khubor babha, ïalap ïa ki briew khubor babha, ngim dei ban thait ngi ki nongkren. Ïohsngew teng teng ki nongtrei jong ngi, oh, duh jingkyrmen. Ki mei ki pa duh jingkyrmen, ki khun ki kti jong nga kim long, oh, ki ryngkat. Myntoi bha ba sngap jar. Em. Mynta ka sngi ki ïathuh ïa ngi, ngi hap ïai ban. Hap ïai ïalap. Khnang ba ka ktien U Blei kan shu thied, la kim sngap mynta kan wan ka por ba kin ong, are ka jingong itu i bah, jingong itu i kong, ka jingong itu nongtrei balang, ka don jingmut, ngan kylla kylla bha. Ka jingaiei jong U Blei ka don la ka jong ka por, kan sa ktah ïa u briew ba ngi ïai ong. Te namar kata nyngkong nga kwah shuwa pynkut nga ban ong, ngi ki nonghikai niam, wat nym thait, Wat nym duh jingkyrmen haba ngi lap kum kito ki khep ba ki briew kim sngap shuh. Kim sngap shuh ïa ka jingong. Teng teng pynlong ïa ngi ban ki nongtrei balang, nongtrei kam wan sngewbha ha kano kano hun ban thait. Oh, ki briew kim sngap shuh. Oh, ki briew ki la ïaid em. Dei re. Ngi ïa ka jaka jong U Blei, U Blei um ju thait. U Blei um ju thait, u ïai sneng, u ïai kraw, da kawei ka por sha kawei ka por. Kaba ar, na ka bynta jong ngi kiba eh dohnud, lehse ngim don por shuh ban puson, don por shuh ban im ïa ka jingim ba ïadei dur bad kata ka jingkhot ba ïa la khot ïa ngi shisien ka sngi. Ngi dei ban tbieit la ka jong ka mynsiem. Hato ka long mo ngan ïaid lait kumne? La khot ïa nga mynshuwa ban long kumto, hato ngan long noh carbon copy, ngam long shuh original, ngam long shuh kumba nga long nyngkong ka sngi, nga long da kumwei pat ka jinglong. Em, hap ïa sngap. Khmih la ka jong ka mynsiem, pyndonkam ïa ka jingïatiplem kaba ong, re kane kam long, kane kaba long. Kumta ngin ïa kiew ïarap. Lada kam don kane ka jingkhmih la ka jong ka mynsiem, lada kam don kane ka jingpyrkhat, ngin ym kiew, ngan nang hiar, nang hiar bad kaba ma, hiar ma nga shimet, hiar ka ïing ka sem jong nga, hiar ki khun ki kti jong nga, hiar u lok ka lok jong nga, nangta ki marjan marpa, imlang sahlang. Ngi i, lada ym sumar bha, ka imlang sahlang ka nang noh, nang noh, nang noh, namar kine kiei kiei baroh. Namar ngi la klet ban im ïa ka saiñdur ba la saiñdur ïa ngi da uta uba la khot ïa ngi shisien ka sngi. Te namar kata nga buh kane ka jingpynkut ïa ngi ki nongai jinghikai, wat nym thait, ïa ngi kiba ïoh jinghikai, to ha kane ka por lehse nga eh dohnud, ne ïai pyrkhat. Wat long kum kito ha ka Salm 95:5-8, kito ki briew ha Masa, ha Meriba. Wat pyneh dohnud kum ha Masa, Meriba, namar U Blei u pynshitom ïa kiba eh dohnud. Te kito ki briew khlem pep kim pyneh dohnud shuh, namar ki sngew ïa ka sur jong U Blei ban kylla bha kylla miat. Te nga ban ong, te namar kata, lada ngi kum long kumta ba ngim sngap shuh, ba ngim im shuh ïa ka saiñdur ba ai U Blei, to ngin pynkynmaw ïa kato ka Salm 95:8. Wat pyneh dohnud kum ha Masa, Meriba. To U Blei jong ka jingïeit, U Blei ba ïai kyntu ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por, ban im ïa ka jingim katkum ka saiñdur ba la khot ïa ngi, ban im ïa ka da ka jingïaineh haduh ba kut. Ngi dei ban khang ïa kine ki khmat jong ngi ka sngi ba ngi ïam, ngin ong, nga la bud ïa U Trai, nga la leh bha. Kane ka jingim ka jinghikai ka mut nga la leh bha, wat ym dei eh tang ba nga long ha ka rukom jinglong Khristan jong nga. Ha kano kano kam babha ba nga leh, nga la leh bha haduh ba kut. Ka jingim jong ngi ka dei ban kut da ka jingleh bha jong ngi. Kam dei ban kut da ki kam bym long, ki briew kin thoh, hei, kum to, kum kato. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi ko hynmen ko para ba sngap ïa kane ka jinghikai niam. Nga sngew ka kren ïa nga, nga share ïa ka bad phi, nga ai bynta bad phi. Ïa ka bad phi, to U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te to ngin pynkut da kaba duwai. Shi hajar nguh ïa Me Blei Trai Kynrad. Me khot, me pynkynmaw ïa ngi mynta ka step ban im ïa ka jingim jong ngi katkum ka saiñdur me la khot ïa ngi. Me la thaw ïa ngi ban long kiba bha. Me la khot ïa ngi khun jong me. Me la thaw ïa ka dur ka dar jong me, ba me phah ïa ngi sha pyrthei ban leh ka mon bakhuid bakyntang jong me. Me la phah ïa ngi sha pyrthei ban long ki riewkhuid hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ki huri hura ka pyrthei, hapdeng ka pop, ban long kita ki Khrist ha kiwei pat. Ïarap ïa nga, ïa kine ki paid riewngeit, ki paid paralok ba sngap ïa kane ka jinghikai niam, ba ngin im ïa ka jingim jong ngi katkum ka saiñdur me la saiñdur ïa ngi. Mem saiñdur ïa ngi ban leh ba sniew, mem saiñdur ïa ngi ban ïalam ïa kiwei jingsniew, me saiñdur ïa ngi Blei tang ban leh bha ïa lade bad ban long nuksa ïa kiwei pat. Te namar kata Blei, ha kane ka step nga kyrpad ïa me, men kyrkhu ïa ngi baroh. Kyrkhu lem ïa ka taïew jingbun kam jong ngi, ai ba baroh ki jingleh jingkam jong ngi mynta ka taïew ki long ki jingleh ban ïarap ïa ki briew, ban ïarap ïa ngi ban ïajan bad me barabor, ban im barabor ïa ka saiñdur me la saiñdur ha ka sngi ba me la, naduh ka sngi ba me la khot ïa ngi ban long ki nongbud jong me. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. U Blei u kyrkhu ïa phi.